Hai kini ki sngi ngila ya pej ban nga ya ki bebun ki jingjia ha keleng ka perthai bad ya ka ka bajia hang ne hari jongi ha gane ka por dong in phai ban nga khandiat sya gawai ka ri ka badan hajan jongi bar kata kadai ka ri Nepal kadai ka wai ne ki ri ka badan ya ki jaka ba i tenat bad bun na ki para ri jongi ki lawan sya Nepal namar kadai ka ri ka badan hajan jongi kane kari kadai kawai negiri ki barit andrai kadan kumbalai peu million nelai klur ki briu ki badai ki nong snong jongka ki babun ki briu ki pendan kam ya ka pun amdei tang ban le kai ne tex kai handrai ban pule ban trei badwat ban le ki business ru kumjuru ki dan kam biya ka pun ban ya keren ban pe ya ki bahaying hasem langba ka online ki basa syabar khamtam ki basa shikiwei pat kiri hagene ka portong in yo banya phai ban nga ye ki nong pendan kam ye ki internet hapo Nepal kumba khandai peu persen ki nong Nepal ki pendan kam ye ki internet haki babun ki benta kumba khanyo panyar million ngut ki ba pendan kam ye ka Facebook hapo Nepal kumba lai point khandai hadu sau poin million ngut ki ba pendan kam ya ka Instagram lane ka bagi sam lagi shortcut ka Insta berkumjuru lajan barohi ki ba pendan kam ya ka phun ki pendan kam ban page lane ban pule ya ki ha YouTube la kalong ban page khubar lane ban page ya ki jingtip babun hangne ki ki long ki bayaj bej Badjai ranti handrai hadian baga sorkar kalapen bena bagi social media platform baro kidai ban kongu ya ka anjong ka sorkar hangne ka sedang kata ka tungin yo ban ya pej benia ya ka ne ka benta lajandap arsnem ka sorkar na po Nepal kalaong ya kini ki social media platform baper balada pikwa ban trekam hapo kari jongi dei ban kongu yeki an jongi handrai kini ki social media platform kim bena ya kata ka jingong jong ka sorkar ka kata ka jingong jong ka sorkar ka banengkong dei ban register hapo jong kari Nepal kat kum ki kendon bat ki an jong kari Nepal kabar banbu yau tau briu uban pej kerpang ya ke Nepal khamtam ban pej ya kinu ki komplain ki bawan lengba ka sorkar ban lengba ki briu ki badan hapo Nepal kabalai ban kongu neyaj kat kum ki kendon jong kari Nepal kum juru dei ban weng ya ki konten ki badan jingma kat kum ki ain bat ki kanun jong ka Nepal kabasau bat kabakadu ka financial transaction transparency handrai kane ka jingong jong ka sorkar ya kane ka banta kini ki social media platform kim bena ya kata handrai haka arbu praterik ubnai agos arjar arbusan ka sorkar jong kari Nepal kalamaham ya kini ki company bat ai por ya ki kumbah nyeusngi kata lada pikwa menteri kam hari jongi dei banyat kat kum ke kendon lem kumta pin Syaban kumta haga sautrik ubnai September arjar arbusan ka jingkren jong ka sorkar Nepal kala urlong hakaba arpun riutuli ki social media platform ki la syakang ki apps bapaunam ki ba syakang hagane kilong ka Facebook ka Instagram, ka WhatsApp, ka YouTube, ka X, ne Twitter, ka Reddit, ka LinkedIn, ka Snapchat, bat kiwei pat. Tangki kato kan neki apps ki bamsyak ta. Kum ka TikTok, ka Viber, ka Numbers, namar kini ki kongu ya kita ki an. Kiba ka sorkar Nepal kalap ta yeki. Haba ka sorkar kalaban yekini ki apps. Ki babun ki briu ki basyaj pendan kam ya kene kim yo syuk ban pendan kam kalak don kata ka jingdu nong ka ba kraw wala kalong tang dagi katu kan ne poru
nadu ke connection bat ki bahaying basa sya jengai ban pej ye ki video baper ban pej ye ki jingjia bat ki don ki bapule lengba ke YouTube bat ki wei bandu ye kene kalong ke bae kumta ki pajba kamtam ki samla ki badon hapo jong kari Nepal kila sedang ban yaki bat kene ke jing yaki kanang mi kisngi kanang jur ha ka ba kaladon ke jing yaki wat hakmat jong ka parlimen ka badon hakat mandu ngamdon kam ban batai bnia ya ke bajia ha ke jing yaki namar ngangai philayo yaki babon ki jingjia andala nang jur kene ke jing yaki ki pulit kila sedang ban pendon kam daki tiar gas ki bat ki wei Handrei ka basngausi kalang bagi don ki rupaj ba basya siat wadda ki kuliru ha ka ba ladon ki bayap kumba khat khandai ngut ai badda ki spa ki bala mensau hadin ka jing yaki ka bajur nakaliang jong ki pajba bat khamtam ki samla ki badon hapo Nepal bat ki ladon ki baong bakaladon ka pressure wat nasi ki benta baper bat ki kunhun baper nakeleng ka perthai kumta khandai tarik September arjar arbusan ka sorkar kala plibiang ya ka YouTube Instagram Facebook bat kini kiwei pat kumjuru minister ubadayu home minister jong ka Nepal ula resign bat kumjuru kaladon ka jing penbena nakaliang jong ka sorkar bahkan ai ka jing yarap sekitu ki longjing ki baladu ya kita kiba ye kiba thon jongki bat shwa bangan upload ye kene ka video ngala hagi khubar baki ong bauneu prime minister jong ka Nepal ru ula resign bat kumjuru ula phet na kene ka ri ye kene ka jing phet jong no prime minister na kaleng jonga ngampat de pentikna harai ngala baki don ki khubar ki ba ong kumta kumjuru kane ka jingjia ba kane ka jingya ki ong ba kampat kut bat kidang don shibun ki jingjia ki bajia shwa bangan upload ye kane ka video lada pikwa ban tip shushu shepang kane ka jingjia Nepal sngebha ban ai jing kershan ye kane ka video lada ki babun ki parlok ki kershan ngan sepenmi lada phim kershan ngan penmi shu ye kene ka benta balai ka sorkar kale ye kene ka benta lane ka ban ye kene ki ap unakaliang jong prime minister jong ka Nepal uong baka jingle jongi ye kene ka benta kadai na ka benta ka national security ka bomot kile ye kene ki na ka benta ban shngan kari handrei ki pajba pat ki ong baka sorkar kale ye kene ki baka kwa ban control kumta ki jingkeli kimi hakinong Nepal bat kita kilong kumne hato kini ki company ki hab ban kongu ya ka sorkar hato ka sorkar kan saban biang hato ka jing bishar hok kan don neem na ka benta gitu ki balayap kane kade ka benta bangakwa an pen kan mau ye phi ki parlok ki basyaj pe ya kane ka channel kano ka sorkar ka kwa ban kontrol ya ka internet hapo ri lajong hoj nyimla ban len kidon kijing mentoy bat kidon ru kijing du nong ki bakrau lengba kane kijing kontrol namar bun ki ki bangi ngile hakini kisngi nyila hap ban ya lang rengkat bat ke internet kumta ngekerpat ye phi ki parlok habangi pendon kam ya ke internet ne mobile ngidei ban sumarbha namar ngimla ban tip ya ka ka banjia lane mano ba pej ya kata ka bangi ngi pej mangi bat mano ba yo yengi habangi le ya keno ka banta kamtam ya kino ki bangi ngi sngew kordor lane kino ki bangi ngim kwa ban pen pajba ngim dei ban share hapo ki social media ngasukwa ban pen kan mau ya phi wat ye ki parlok jong phiru ye kino ki ba phi sngew bamlong ban share pajba sngew hawat nam share namarin mano bala ban tip yo dan mano ba pej yengi ngam ong hangne baka sorkar kan pej yengi kata ka don laka jong ka benta hanrai ha internet
Mano bala bentip yo ki don ki weipat ki balong kum ki hacker ki ban pej lane ki ban that jingi shisin kesngi khob lei sibun yang sekendu pat hakawai ke video